Iro iyo try. Hallelujah. Kaburam ka jingo. Kabangi ay syublay. Kabangi yo kani kapor. Kabangi yo kani kalat. Kani ka kabu try ay nge. Ha kani kapor ba menta. Ya kabangan yo. Banduay pi kilong kapa. Banduay na menta jong pi. Kilong kami. Kimat jing duay. Kabaw mun simakhoy ublay ay. Kimat jing duay. Kabaw try bu akadok not jonga. Ha kani kapor. Kabangan yo ban pendam ka jing duay. Ya kabangan yo ban bu ka jing duay. Na ka bantah ka jong pi. Uman simakhoy utray. Upan ke apo jonga. Ukun tu yanga. Upasyaw hapo jonga. Ongko khon jonga. To duay kilong kapa. To duay kilong kami. Kibam yas ngaw thu jingmot. Duay na kabanta jongki. Bakin nang banya iet. Bakin yo ka jingas ngaw thu jingmot. Kini kimat jing duay. Kabaw mun sim ko yu ay. Umun sim jong try. Ubu akadok nut jonga. Kabangan yo ban pendam. Kabangan yo ban bu jing duay. Na kabanta ka jong pi. Haswa kabangin ya duay. Haswa bangin ya pendam hajing duay. Ngayaweri pi kilong kapa. Ngayaweri pi kilong kami. Shim kini ka kabu. Pediang kini ka lat. Syam ka jaka syong ka jong pi. Shim da ka badon ka mensim ka jingkit kli. Shim da ka ba pisngaw don kam ye ka jing duay. Shim da ka mensim ka ba terang. Bat da ka mensim ka ba sliang. Ye ka jing rap no blay. Shim haladi kau pidon kam. Yau jisu haka jing em ka jong pi. Syong haka jaka syong jong pi. Hashua kabangin ya duay. Nga pediang singaw bahay pi kilong kapa. Nga pediang singaw bahay pi kilong kami. Daga jing iet ke jong try. Daga jing iet ke jong belay. Nga pediang iet ipi haka ni kapor. Kaba minta. Haka kerteng kaba em. Bat ka badan bor ka jong try jingilong Jesus Christ. Ngai ko belay pi kilong kapa. Ngai ko belay pi kilong kami. Yo way puay barok jong ka ni kapor. Ngai ko belay iet ipi. Haswa bangin ya duay. Haswa bangan duay na kabanta jong pi. Ngadon ikintin. Banya selok ipi kilong kapa. Ngadon kikintin. Banya selok ipi kolong kami. Haswa kabangin ya pendam. Kabangin ya bu. Haka jingat duay lang. Kolong kapa. To iit ya kalok ka jong pi. Iit ya ki khôn jong pi. Iit ya ka ying. Bat ya ka sem ka jong pi. Wat isi ya kalok ka jong pi. Wat nyaw beng ya kalok ka jong pi. Wat e kun swat ya kalok ka jong pi. Kolong kami. Burom ya ulok jong pi. Nyaw kor ya ulok jong pi. Keny koridor ya ulok jong pi. Ting burom ya ulok jong pi. Pan ka jing start na oblay. Pan ka jing syampang na oblay. Pan ka jing singaw thu na oblay. Un ay pi ka jing start. Un ay pi ka jing syampang. Un ay pi ka jing singaw thu. Kaba pila. Bantay ya ka ying ka jong pi. Nga ong ipihan ni kapor kabakanta. Shikurim, shibatang, shilok, to panyo api, kataga jing it, kaba shisha. To pinang ban yait, shikurim, shibatang. Snap, baga ketinjo belay, kaba ong kumne. Pila ban ya puli lang bat nga. Pila ban ya simenta lang bat nga. Ban puli ke ketinjo belay. Upol hikayang e. Upol upen i yang nga yepi. Upol ukrenro lang baki shiti ke jogo. Kata bangi la ban ya puli lang. Ka stupol apostol. Sikinong Ephesus. San lanong
kada khot ka ba ar phupra ki kintin ong kum ni kum ta ken ka de ki shinrang ban i ki tengah jong ki kumba ya ki met jong ki hi jar uba i yala ka jong ka tengah u i yala de ko kilong kpa bat kilong kami hakane ka po na kawa ban ya selok ya fi ko kilong kpa ka ktien jo belai ka ong yinge ladangi isi ikalok ladangi nyaw ben ikalok ladangi le ben ikalok ladangi e kun suat ikalok ka ba mut ba ni le yala dehi ni le ben yala dehi pi isi yala dehi pi nyaw ben yala dehi ktien ka jong try ka hikai nyo ushen rang uday ben i yakalok uday ben nyaw ko rikalok uday ben khain ko rikalok uday ben sharai yakalok baru i yaladi sharai yaladi nyaw ko yaladi khain ko yaladi ko kilong kami ulok om de ba phishu yo kidi ka jingkar khu jo blai ka dei ka jing ai ka jo blai ka dei ka jing panya so ka jo blai ka dei ka jing bu renti jing bu bet ka jo blai phi ki long kami u blai u bu shibut bat shibor ka dei ya phi ban ting burom yo lok ka dei ya phi ban nyaw ko yo lok ka dei ya phi ban khain ko yo lok ka dei ya phi ban burom yo lok ka dei ya phi ban pen po yela de hakamat ulok jong phi dei kalong kami ka dei ka kan thai ya roi try ban tei ya kalong yin kalong san hakaban im ka jing im ka ban shakriyo try ban ting burom yo blai ban penlong yela di bagane kata ka tenrai ka jinglong roblai kan dayo ban shong happy daga ba pi don ka jing ye lada ulok jong pi i ye fi lada pi pim i ulok jong pi lada ka jing it ka ba shisha kamdon haka syukurim shibatang haka no ka nongrim pila bantai ka ying na ong yi pi golong kpa lada don na pedeng jong pi pimpat i je kalok ka jong pi na ong yi pi na du mentah i no e kalok ka jong pi golong kami lada don na pedeng jong pi phim nyaw kor phim khain kor phim ting burom ya ulok jong pi nado menta ka kamram jong pi ka kan thai to nyaw kor to burom to khain kor to ting burom ya ulok jong pi golong kpa pi ro kumba pi i ye ka met ye ka jing em jong pi kumta ka de ye pi ban e ye ka lok jong pi habangile ya shongkha haw pila don kalok hala don ulok phim long shu arngut te pila long ka wai ka do ka wai ka me phin yo ro ka wai ka jingmot phin yo ro ki ba shimen sin ka phin don ro ka ju ka jing ye ban ye to yo api de ka ne ka jing it ka bo blai ubu te yo happy long kpa long kami de ka ne ka jing it ka bo blai bu u blai ubu yo shin rang ban i ya ka kan thai u blai ubu ba ka kan thai kan nyau kor kan khain kor ban i yo lok chok ka to nang ban ya i chikurim shibatang shilok de ka jing it ka ba khoi
daga jingit ke basisha ka jingit kamju tarai sniu haka jingit omla ban peniakalat haka jingit ka don ka jingkemen haka jingit don ka jingsok ka jingit ka de nongrem ka baskamba ka jingit om don ubala ban penki ya ka jingit ka de nongrem ka baskamba kilong kapa kilong kami nado mentangan duai na menta jumpi toya itno shikurim shibatang bat yalam no ya kayin kasam jumpi ya ki khon ki kiti jumpi ban shakriyo jisu ban shakriyo trai ban pendan buram yo trai pediang ya kene kawai ong try mangabat kaying jonga ngan syakriya me ai ba umun sim bakhoy unayo ban yalam ban hikaya pi penlong yela di ubreu barublai thung ka tanrai ka jinglong rublai ong hagadonot jonga long pa i yo try kolong kami i yo try ngan duai na ka benta ka jompi bot ni jing duai jonga lade pidon ha kanu kanu ka jaka lade pidon hang no lade pi rai shisha ban i shisha yaki khon jompi yaka lok ka jompi hakane ka por kolong kapa bot ni jing duai jonga ngan duai na ka benta ka jompi ong try jisu ngawan na khamat jome shem ni ka jing em jonga try nga IT shame mentang ngala sngau thu ila de ngala long urang ba ngala long ulong keparo ngala don kalok bat ngala don kikun ngala don kaying kasam atrai wan jisu kershan yang daga kti ka jome yarap jisu yang naduk menta ngan id ya kalok ba id jonga ngan id ya kikun jonga ngan id ya kaying kasam jonga ngan tay kata kaying ban syakriya me ngan yalam ki khon ki kti ke jonga hagalanti ke jome men sim bakhoy ben slat yanga men sim bakhoy hikaya yanga men sim bakhoy kershan yanga amen sim bakhoy hikaya yanga yalam yanga kabangala ban sinshar ya kayin kasam jonga kum ulong pa kabangala ban hikaya ki khun jonga kabangala ban yalam kata kalong yin kalong sam kabasyap ding yaw blay men sim bakhoy kershan yanga ngasyangi ablay naduk menta nadan rengkat batga kakti jome mem enok yanga ki khmat jome kita shine janga naduk menta ngan tai kata ka long ying ka bat mai ka bakan jam sem ngai na pediang ni jing duai jonga name ngapa ni kene kertem jisu ngai na pedang yung pikilong kapa pibot kini jing duai jonga aku wak banduai minta jung pikilong kami hakano kanu ka jaga ka pidon bot kini jing duai jonga hakane ka por ka bakenta ong try jisu ngawan na kamat jome
Sngau sun ai yang isun ai lam yang namar nga sngau thu yala de bat nga tip yala de nga de ngalong kalong kami Jisu ai nga kajing start ai nga kajing champang ai nga kajing sngau thu kumno bangan tay ikata kay ying kabad syakriye me ablay unew lok ba me ai nga kene kaday kajing ai kajong me try yarap yang nganang ban nyaw kor nganang ban khen kor nganang ban i nganang ban ting burom yaw nu lok jong try Jisu ngakwa ba kaying kasem kandap da kajing i pakandon kajing asyo thu jingmun pakandon kajing suk akajing kemen kalong ying kalong sem ki jonga mensim khoi to yarap yang bangan long te kalong kami ke ba start ke ba champang ke ba ngau thu ke ba ngala bantai ika te kalong ying ke ba kancha mensim bangan tai ika te kalong ying ke ba roblay bangan tai kata kalong ying ban syakriye me ban syait boring aman sibukoy kersyan boring aman sibukoy na syangya ame hame ngala IT lon me pediang kajing duai juga ko boleh sibun Jisu ngait na peding pi kelong kami pia duai lang bat nga kani kapor kabaganta ya ha kani kapor ngini lek lang ngini pendam lang ngini bu haga jingat duai lang duai penrit yala de syang ikejat u Jisu rai na do menta ya it no shikurim shibatang jompi ya it no nado menta ngangan duai na menta jompi nang ne dongnya duai hallelujah ko pa ba khoj ko belai ba hak belai ba crowbor belai ba danbor isnai ko try Jisu ya kilong kapa bat ikilong kami yarap iki Jisu mayu iki ablay jonga kidan hapdeng jong kajing bam singau thu jingmot kidan hapdeng jong kata ka bam nang ban ya it try Jisu yarap lem kilong kapa kinang ban i ikalok jong ki kinang ban nyaw kor ban kain kor nang ban syarai ba nang ban le ba ikalok ka jong ki ko try Jisu yarap ikilong kami kinang ban ting burom bat nang nyaw kor ban kain kor ban burom yu lok jong ki peniyo iki Jisu kata ka jiget ka ba shisha ko try Jisu nga doa ya blay jonga yarap iki ko try ya ka baginang ban ya ik ko try Dekat ka jiget ka me bo ablay jonga hallelujah ka jiget ka nongrem ka mas kam ka Jisu ablay jonga try Jisu yarap ikilong kapa kilong kami nado mentah ablay that song kita ka jiget try nado mentah bakin don kata ka jiget ching chisam joke hallelujah kin yalam ki kon ki kri ki joke ban syakriya me ban ija me ban kongo ya me ban pensingau bahaya me Jisu yarap iki oh blay juga karku ablay kilong ying jong kini kilong kapa karku kini kilong ying jong kini kilong kami karku kini nado ni kapor nado ni kenta kertem Jisu ngapan amen yaro try kolong kapa kolong kami pet nyala dep duai na menta jumpi nado menta to ye ye to yo api ga jingit ka basisha kolong kapa it ye kalong jumpi kolong kami ting burom lok jumpi yo ka wai ka jingmon pen yo ka wai ka mensiam kaju ka jingit ken mau pim long shu arngon pilong
kawai ka dok kawai ka men ka shiman simi pin ya dai jingpon oblen kar khoi fi un kar khoi barok lang nam ta ka buram jugo